Kani kedai ke Batisi TV, bat pidang pet ya ke kubur baman kasni, belawan rasa pi da ke rupa, ringkat bat ke Orange Nissan, lom sokpo near Fire Brigade Shillong. New Nissan Kicks. Bookings open now. Halor ke jingkwa jong ki pratali ki Darbar Snong, ban mi no na ka town committee jong ka Khas Autonomous District Council. Na ki babon ki daw haka kar artrek mentab na jiliu arhaja ka khandai u executive member jong ka HDC u ba polling do ulalum da jelang ye ki khle no sunchar snong jong ki pratali ki Darbar Snong ka thai nong po Riboy district haka ni jelang lawan bin sementarenti da ki nong yelam snong jong baro pratali ki Darbar Snong jong ka nong po town committee ringkat UMDC ka ni ka than haka ni kasngi nakalyang ka district council kala sngap ikidaw jong ki Darbar Snong ki bakwa ban mi no na ka town committee haka balas ngoto baka weihi na kidaw ka bakham kongsan na lor ki weipat ka dairu na ka jingkan thoplang ye ki weipat ki jait ben rew haka town committee halor ka ni ka banta na kalyang ba polling do ula pensai ba na kalyang ka executive committee kala pen khre ban wanra ye ka jingpen kala haka wei ka banta jong ka town committee act 1960 haka chaka jong ka kantien ka batho citizen of India on tansat no da ka kantien ka baong Khasi residents of the district Kajing lang hakani kasngi kala rairu baka district council tada don kam kan hiaru shakini kishnong ban sngapat ya kasor jong ki pajba halor kani jing thmu mi no kini ki pratli kishnong na ka town committee Kidon ki conflict ki don ke jing punsko ke jong ki ba ya ka developmental activities ka ba ka town committee kala kular pan poi kam poi lani kam poi lut ko baki community nangta ki danru ye iwi pada benta ka jing ide bat kene ka town planning act ka jongi ka bai ide bat ka jing constitute ya ke town committee da ka jing shimbenta ka jing jit ki committee ha ka bai shimbenta lang daki nong shong borok ki bai ki nong shong jong kori India ha ka ni ka benta ngala ada ban penchai ba dangshan ke ni ke department kala ada ban shong ke internal meeting bat ngi la propose bangin ra no ada amendment ye ke ni ka act ba haka jaka jong ketuka kentin baong citizen of India ngin substitute no eka da ka kentin Khasi resident of the district ini unong shong badai Khasi jong ketuka district kini kishnong kide kiba la don haka town committee don ki kiba rung hakis nem ar hajar shipho don ki rung shwaya ka taru te adien jong ka jing sko ya boro aliang mentan ka balong ka dispute ka kum ka jing ya kaja ka jong ka jing dei bat ka jing beteng jong ki ban ne haka town committee te ngilarai daga jing ai jumut jong u local MDC larai ban chania ba kani ka department kan study ya ki kot kisla ki dulir ki record baro ki ba hidei bat ka jing rung jong kini kisnong haka town committee hakis nam ki baladab nangta ban penlong da ke ida da ka baka council kan pha ban le ka spot assessment ya ka public opinion lani ban baki ni kisnong kin ai da ka written representation rengkat ke jiksoi je kinong song snong bat ha juk ko pot pat andang ladap ban shim yaki ni artli ki exercise ki baron kam ngin sapoi syakarai hadien ba ngilala ban correctly ban assess ya ka jing ya ka status jong kini ki snong kat kum ke jing rung ke jong ki ha ka town committee ha ki snam ke baladap bat kumju ban pentikna ba ki pajba jong kini ki pratli ki dorwasnong ka view ke jong ki lakalong for or against kajing yai beteng jongki haka town committee